Sashin perlong niwan ra shapi yegni ka program jong ka jingye kren. Ha ka bangangit scam hagi por bat ki tayo ki balalej. Pila yo ban sakhi ya ka weni ki program kata ka jongki ka manifesto ka jongpi ka vote. But ha ka arpu sautrik kuma pila ihi lala ban penmi lani ban say ya kita ki nomi khmat ki ban long ki MBC sha ka district council la ka long ha ka KHADC bat ka JHADC. Mentaka kenti jong ka jingye kren. Iskautanat ba ngiron lang bat inong aikitin jong ke parti United Democratic Party ita ide Dr. Jemino Mautho ha ka ba kendiat kenson ninyo ban tip lani ninyo banyo sngo ha ka ide bat ki mat lani kita ki points ki bakum ka parti kala le ne ka bentakan ki election bat ru ka ka ba idon ban pun sngo ha ka bide ka jingla jong ko UDP ban yo sangut ha ka ki election MDC ti klam depan slam perok menta in poi bet cheka benta ka kong san kata kalong bangin yo banyak keren par i Dr. Jemino Mautho ibre nong aikitin jong ke UDP ti priang subhai pi cheka ni program jong ke jingnya keren ke jongi pilong way neki reurang ba uba long lakoloi banyak keren bar ngi hakono kono kopor kalong ko sutunat ti ka jingkeli ka benengkong ka bangakwa ban bu ha ni kopor kalong ba kum ka parti ka ka ba penlong UP bat ka ka ba PP sngo mo ha ka bede bat kani ke election kumbala i ba kalong mentah kam tam kumbangila tip bagi UDP kala ban pun mi hadu sangut na ka benta ka Khasi Hills Autonomous District Council haga jing sisha haga baide bat kani ka MDC election nakaliang jong ikum ka parti te ngila apan khre ba jing sisha ken baro khot ki district ki Khasi bat Janje Hills tenre bangi i ka result pada kam to ngiklam poi perkhat bangin yo atang sansit ken Andre kajing kemilanti ke jogi ke lomba ngila kemilanti bangin yo palat be ka siphol ni khat wei ni khat a tie Andre baka long ha tu ru kompet tengam nangken ban batai tie Andre nakaleng jogi kum ka parti te ngila don ma ka jingkermen ni kenti ba menta to hoat ka election ka blalet no nakaleng jogi mo ngi yo khadar ngut ki MLA ka assembly election kawan ki MDC ngi i gitu ka wave nakaliang jong VPP di hadian ketua pada nginang perkhat ba namar ba ke MDC election ka kamlong mo localize di ngi perkhat ba kini kinong yalam ki badon ki district ba constituency ba pair rangkat ki MLA MDC long kumtaken ba ki long ka ngilai i ke jing tresitom nakaliang jong kiting lak milinti mangin yo hambon seat Henry ketua rai jong pat ba pada kemala ai ya ban respect ya ban burom mika mandate kadon ka jingong ba ka UDP kaya trelang rengkat-rengkat bat ka NPP ha ka sarkar jela yo le si kata kala pen perkhat pat iki pat ba ka NPP ru ka UDP ru kalong kum ka NPP hi pi ladang ya keren ha ka baiti bat ka politics sa Meghalaya de kamnyar ha ba pi pai ka history jong ka electoral politics sa Meghalaya kamnyar baka wei ka political party kan yo ka absolute majority di nado mensyuahi ngila experience ngila iba abatau ya ka sarkar la ka de mo ka state na ka district council kasi don bait kini ka jingya khle ka bai de bat kini ki political parties ba pair denga si ong barabor ba ni im ka ni ka juk ka bangi ong ka coalition era lane kata ka coalition politics mo de ngi kan mau yi nongelam jongi mo i ba bibi lingdo mensyuaru ila long kamu chief minister la kuma sausian chief minister ide na ka parti jongi ba kan mau ba la bana ye iru kamu ta u nongelam mo statesman ba la ju bana hiru ha ri India kamu tau kupa jong ka coalition politics father of coalition politics di apa akan ko election day lada mla banyo ay ka majority di don't come hiban don kata kajingnya trailang jong kini ki political parties laki de ki barit ne laki de ki bahe den rei ke ba don come pada kalong ba ngi di bandon ka common objective ka common goal mo abang ya kren ki issues ki ba pair ka state don come kata kajingnya sutu kajingnya burom markeliang di ngahi nakaliang sunga ngashim baka coalition politics indai tapi pet aku kaliang dei lada pipet ya kowe kaliang in a positive way kan kairap sibon ban pentelun ya ki kam ki jam ha gawai dei bat ka sansyar ka khadar mo
Te ka ailat ru iki parties ru ba kin long represented haka sarkar. Mo. But ka ailat ru ik parti bakan don kita ka check and balance ka government. Telarangi pet hina kata ka rukom le kabut ka coalition politics kalong ka badan kam. Tenre hagane ka jalla ka jongi pede long babon kim smothu pa yakani bi kita mut ba ladangi don ka sarkar kamut ba kat ka ba le kadu kanu ka parti ka badan ka majority kamut bangin sngap bet mo tenre nga perkhat dak mengi don lang pede ngi arab ban ya teigen mo ban perkhat ka ik ba bahat me kanang ban lawan pen telun ya ka kam ket mende bangi don kata ka sarkar ka khaulang man pen sniu dur shu ya ka sensyal kadar tenre bangin long kum kita ki ba pet perman ru mo kan don ka check and balance kan Kalak poi kapor jong ka kongres mensua. Kalak poi ru kapor kabaki ong kata kaktin pareng kapi mo. Kapik jong ka kongres, kapik jong ka weni ki seng reulum ka HSPDP, kapik jong ka UDP. Pat menta kalak dei kata kapor ni kata ka samoy jong ka VPP ka ik ba pidon ban ong ha ka bede bat kan ni ba. pi nga jukren berbor namar ba pihak ban smutu ya ka jinglong ka jingman ka jela megalia berkhawai mo. So you have to understand the state of affairs kalong kamno. Tingi I hapo ka jingsen shar jong ka MDA government menta kamtam hakani ka nadu arajar khat prater ter kamtu mo. Kidon ki jingja ka state ka ba penduk jingkermen yu ba. Pi tingi lakmat yu covid to kapor. Ngimat iki jingeki ki ba lalai pujat la ka de ka ILP ne la ka de ka border issue ne ka jingeki ki no hikai nang ta ki jingja ki ba bun ba mo jing ba mi otulop jong ki nong tre sarkar ki casual employees but kam ta ter ne te but ki ba bun ki unfortunate events ngila man ong kan ka state te kan ne ka penlong ya ki pat ba babun balang hibakin persya sarkar pi te namar ba kala rung ka jingmut perkhat jongi pat ba namar ka jinglong ka jingman ka jingpet jong pat ba te semua kambyang kan hono ru but de nak ni ka daw ba let's say upat ba ukwa ban jing sneng pi ka sarkar te andre kata hi kalong ka jingi I na kalang ka jonga te habang apet ya ka jingdon lang ka jongi ru kum ka parti mo hakani ka MDA government wat lada ngalakren menne namar kani ka juk jong ka coalition politics andre ke ka balik ka sarkar mo katamut syakan no lang bet pi tiba bun ki jingja ki bala ja kani ka state ki jongi ka ba pelong yu pat ba makin don kata ka jing sngong dom na kalang ka jongki dei te pat ba u ai ka raiken ka election padekin andre compare namar na kalang ka jongi namar ka politics ka long hi kumni election is election kan mau ke NPP menshwa arajar khat lai ka state politics ka yo tang state assembly ka yo tang arsit senam arajar khat lai idan tang arngut ki MLA to por de mentah pada la yo kan no shomo de ka UDP menshwa ru senam arajar senam ka khnai spa khnai pupra yo ka ma arpo isin dinang to ka hiar din ka kiu yang long takin ka hiar ka kiu de ka hiar yang hu senam arajar khat pra ngimdon arajar khat lai do arajar khat pra ngiklam don ka sarkar ngimdon ka liang persya arajar khat pra pada ka hiar sekandrio de benta pada pengedan lambat ka MDA ka kiu na kandrio sya ka khalar ngot ki MLA pi de long ni ba kidon ki plus point kidon ki minus point ru ka bedi bat ka coalition To ngi na ka KHADC pilala ban ka UDP kalala ban pemi hado sangut ki MDC ki batam hai mo ka bakan thup ru ya ki sitting MDC hatu pi la ban batai ngi ba na ka e ka daw ka bale si ki pat ba kim la ban jit le ni kim la ban ai ka jing kershan ni ka parti UDP ngam tip na ka e ka daw mo long to hang ni kumo ongai pi mene ngila kami lenti penyo khambon tenre kadang ya hi kan ka leer jong pra mo kata te pi man dinai kata te
Ndrei pada nakaliang jungi ngiyo hi sunset kani ka KHDC tembang Jandi Hills pada kahyar ngiyo laisit shendir kahyar di shateiru kahyar hi ngiyo tang laisit di apa pipet KHDC ngi iba ka VPP nomor kayo kan nyo seed di kelala hi bantau ya ke isi marway kadba Jandi Hills pada pipet biang ya ka jing job jongi parti bapir ni iba hang te pada kalong da kamoy ka equation ni balong da kamoy ka equation di nakikitaw ba hier Jandi Hills ru si ngam la ban batay mo di Henry nakaliang jongki MLA jong iru ibadan laingun Jandi Hills di ban nakaliang ki MDC ki ba don hang te ru ba Henry nyongun kilay ito isitom ni di Henry ba ka yaad kan ka leer jong pra di nakikitaw kan ba nakaliang ka jong iru kan sa hier kan long ka minus ya ka regional votes ka jong kambon kan Taban-ban ha kata ka benta hak pejabat ke parti BPP ma ba ka jingi i jong pi na mar bangi latip khat nyo tali kita ki seat ki ba ka VPP kala yo ha ka ni ke election MDC ka mementa ka jingi i jong pi ha ka pejabat ka ni ke isi ka bathamai ka banshna tani ka ban form na ka VPP ha tu pin i ba kan long ka isi ka ba compare pi u pajba ula aya ka raiman kanien ti nakaliang jongi ikmilen ti hi ba kani ke isi ka bathamai mo Khasi Hills Autonomous District Council dan ya Jandi Hills ru ba country khamba ban ni ki isi ki bla len no kan namar ka makalong menta te ki pajba ki langsung thu ba ke bedi ki issue jong ka district council ba ka six schedule tingi kermen ba ka VPP ru le semo da ki treiba nakaliang jong ki te kan long hi ka jing yo nong yangi kum ka chat ban riu kan te yamenta te ngampan nang ban ong mo ka jing trekam ka jong ki kan long kum no pa den mar ngi haban pet ya ka delivery bro mo hoi pan ba la pen job iki ka tu dengan pet pet ka kanur kom ki deliver pa de kan ya kata ka ka ba kila khlei na kalang ka jong ki den ring kermen ba na kalang jong ki ru ba mo kin la ban trei ba la ban le ba namar mangi kum ki parti riu lom na kalang ka jong ru ngi ong ba kan bhasibun ba ka bi di district council da ki don ki parti riu lom te kan bhasibun te la ka don le ka jingi trailang apreng ki parti riu lom ki bai don ki ni district council le te ka ta le te kan kham bhasishu mo kan long ka jingi ya kan scam shu ya ka rukom trekam jong district council namar ba kumakalong hi ba pipet ki isi ba le no ka don ni ka jingi trailang pi kaliang sensiar kaliang persya baladang ya kren ha bi di bat kan ka amendment ya ka tu spa arpusan amendment bill undang sakut sedel hiru kijing ai jing mud hang tu blam su kia trailang apa deng gitu ki bedon kaliang sensiar bat kaliang persyaru dekan dia kalong ke ba internet pi kam tam lele ha bi di district council kan ban penwandur mo ya ka jing ya lenti jongi kum ka chan ban riu kan na ka ba bahasa ka ba kham bahasa shu kan ka jing thmu ka ba kum ka parti UDP kan le ani ki sin jam ki ba kan shim nang ne shakman ha ka ban trei ban nang pan issue ya kita ki kam na ka banta ban yo ya kata ka jing shania lani ban yo shu ya kata ka ba ki break ki la ban ai kata ka jing karshan ka pura ha ki ni ki election ani ha ki por ki samoy ki ban sawan pi ka UDP na do ka bastang ka persyang hi ban le ka ba bahatam ya mo nakamenta ban sandur ya ka sensyar ka khadar ya ki imlang salang jongi bar kumta ter de ya ki jing trikam ka UDP kan nang yai trehi nang ni syahmat ru namar ha ka UDP ni iba ki dan bon ki nong yalam mo ha ka district level constituency level ki nong yalam ki bla long experience mo ha ka san partai ya ka politics de ka ek badon kam ka long ba ngin aban persyangkan ban penwandur biang akan urukom ban penklan lase ya ka rukom trikam juga parti ni aban introspect he bangi duna he bangi bakla but ki pada kita ki bangi haban le nang ni syakmat namar ka kam syakri pat ba tingi pentelun bahi na du beslang adu menta inang yai tre inang yai syakri but lada don makna kaliang persya lada kaliang sorkar ikwa ban ai jingmut ka bahatam ya kan
nakamenta ban yatay nakamenta kari kejat benda ko jong ikan. Kajing kili ka bakado ba ani ka pon ka ba pin ai ka khubor la ni ka ta kajing pasat jumut ha ka bade ba ni election ka bladap ka bagi pat ba kila ai kajing kershan ne ka benta ka parti UDP. Pi nga kwa ban ai kublay yakipat ba kibla kershaningi but ikibam kershaningi ru kamlele namar elections is elections politics is politics tihenre nga perhat ba ke ka ba upat ba ul arai de nga perhat ba kan ye ke kan wanlam hi ka ba bha na ka benta ka jing ya ba ya renti asan syar ka khadar ke lang salang ba gunta ter tingi haban burom respect ya kata ka ya ka rai chung pat ba but pen pau ya ka jing smoburom nakal yang jonga nakal yang jong yang ka parti kibla kershaningi but kibam kershaningi ru kamrile mo nomor ba mentar ke me kershan da se hadien ke ne kershan ka julong hi kum ta mo ka politics te nginget skemba kat kum ka jing kemi lenti jong pat ba bakila ai ka tu ka mandate ka tu ka rukom tenganget ba ki nongelam laki de na ki political parties ki ba pher ken ai ka ta jing shakri ka ba hok ka ba bet bat ka ba ya renti na ka menta ka rihet jat bende ka state ki jong Aku boleh shibun ba sai sinya ka for jong pi ti perlu lembaga to ko jinya keren ga belengkon ila poisha ka bakut ha oi ko ba ibai la ong mane aku be ka kwa ban ong ru ba ka promise but ka delivery mo ko ba pi ong ka jingkular but ka e ka ba PPI ha ka be de kita ki jingkular jong pi kalong ban kambha but nakal yang jong ka UDP ru ko bakal ai ko boleh pi ki ba ki bala je di kita ki nong mi khmat ban pha ka district council ngai scam lembaga ki e ki jingkren ki ba i Dr. Jamino ila pun sngo sapi pa ba ka ni ka por kilong kita ki ki ba pipi don kam ban tip baru ha jo ko por ba phinla ru ban puson ha ka bide bat ki kam ki sin jam ki ba kum ka UDP kala shim telom ba ni ka jingya kren ka balang kot ni ka por porlong manga bat i Dr. Jamino mau tho ila pois ka kot jong ni ka program na ka leng jong shlong melo kru ka atiar wai khublei pi baro khublei shibun